nong tong dok kha ki ba shisha kim ju bu sekendong ya kejar jongki ka Bible study ka ba piyo ka long ban ya rap ya pi ba pi pendon kam ya kejar jongpi lese hagini ki snem ki baladem hagini ki tiyo baladem ki benai baladem ngim boy perkat ban pendon kam ya kejar ka ba boleh lai nama hagi ski ke khatduh shibun ke banong atrai ngalale igata hanai trai wong klem pi klem le igamon go jonga ngadang ya klem bar ki briu go rangba hagi ni ski ngong kap top ke banung kong tam ke mon go jong oblai ke ba hakli tam ke dei ban pashajar ban job bi ki men semba godor segi hima go jong oblai ngayo iya gini ski ki bon ki balang ki yang pai donot ngai kendo iki perlok kiba kebagi don iki balang ki yampai dono namar bagi rangba ki bagi shania nodo ko dono ki shania kalong ko jugur ko ba krau bagi don halagi jano namar balai badon bakwai